Hynmen ko para, ha kane ka 1 tarik jong u bnai October, kaba barabor ngi ju leh riewblei ka Maria Theisotti da kaba ngi duwai Rosary. Ngi sdang ïa une u bnai ryngkat bad ka Maria Theisotti ba kan ïasaid na ka bynta jong ngi, ban duwai lem na ka bynta jong ngi. Ma ka kaba long ka kmie jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka kmie jong ka balang, ïa kaba ma ka kaba long kum ka jingkieng jong U Blei ba un wan hiar sha kane ka pyrthei. Ngi kyrpad lyngba jong ka ba kan ïasaid lem, ba kan duwai lem na ka bynta jong ngi, khamtam eh na ka bynta ka balang baroh kawei, na ka bynta u Pa Bakhuid, na ka bynta ki bishop, na ka bynta ki lyngdoh baroh. Ba nang mynta man la uwei pa uwei u khun Khristan, ba ngin dup long barabor ki khun jong U Blei. Bad ma ka kan ïarap lem ïa ngi, kumba ki riewkhuid ki ju ong, haba ngi ong Maria, ma ka ka ong Jisu. Te da kane ka jingsngew ïeit bad jingsngew shaniah ha ka Maria, ngi duwai ïa u Rosary. Ha une u Rosary mynta ka sngi ngi buh jingthmu na ka bynta ka balang baroh kawei, khamtam eh na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ngin sdang ïa une u Rosary ha kane ka janmiet. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U angel U Trai wanlam khubor ka Maria, ba la pun ha U Mynsiem Bakhuid. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha khmih, nga long ka shakri U Trai, kum ka ktien jong me. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Bad ka ktien ka la wan long doh, bad ka la shong sah bad ngi. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. To duwai na ka bynta jong ngi ka nongkha Blei bakhuid, ba ngin long kiba bit ïa ka jingkular U Khrist. To ngin ïa duwai. Ko Trai, kyrpad ïa me, to theh ka jingaiei jong me hapoh ki dohnud jong ngi, ba ma ngi kiba la tip ka jingwan long doh U Khrist U Khun jong me, na ka khubor jong u angel, bad da jingshah shitom ka diengphna jong u, ngin poi sha ka burom ka jingmihpat, da u juh Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to pynkloi ban ïarap ïa nga. Ko Blei, to wan kloi ban ïarap ïa nga. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun ha U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u la shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. na ka bynta ka jingaiei jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Ko Blei, ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko Blei, ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko Blei, ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ki jingmaïa ki jingkmen, ki jingmaïa ba nyngkong, te ngin pyrkhat shaphang ki jingpynbna u angel Gabriel ha ka Maria Theisotti. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïarap ka jingisynei jong me. Jingmaya kaba ar, pyrkhat shaphang ka jingleit jngoh ka Maria Theisotti ïa ka Elisabet bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam ïa ka jingïarap jingisynei jong me. Ha ka jingmaya kaba lai, to pyrkhat shaphang ka jingkha ïa U Jisu ha Bethlehem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa ki duk donkam ïa ka jingïarap jingsnei jong me. Jingmaya kaba saw, pyrkhat shaphang ka jingleit aiti ïa u khyllung Jisu ha templ Jerusalem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soi ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito ba donkam ïa ka jingïarap jingisynei jong me. Ka jingmaïa kaba san, ka pyrkhat shaphang ka jingshem ïa U Jisu ha templ. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ïa ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u da mad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u da mad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u da mad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïarap jingisynei jong me. Khublei ko Syiem, ko Kmie, ko jingisynei, Kmie. Khublei ko Syiem, ko Kmie, ko jingisynei, ko jingim, ko jingthiang jong ngi. Khublei sha pha, ngi ïa pyrta ngi ki khun jong ka Im, ïa kiba la pynryngkang par sha pha, ngi ud da kaba leh sngewsih bad da kaba ïam ha kane ka them bajaw ummat. To pynphai te kumta ka nongïasaid jong ngi ïa la ki khmat ba isynei jong pha sha ngi. Bad hadien kane ka jingpynryngkang par, to pyni ha ngi U Jisu, u soh ba la kyrkhu ka koit jong pha. Ko Maria Theisotti, ba sbun, ba jemnud bad ba thiang. Ko dohnud ba tlem jong ko Maria, duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ko nongïarap ki Khristan, duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ko jingkoit kiba pang, duwai na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka por ngin pynkhreh ïalade ban ïakynduh ïa U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ngin kyrpad ïa ka Maria, ngi la kyrpad ïa ka ban duwai lem na ka bynta jong ngi. Bad ka Maria ka don lang barabor ryngkat bad ngi haba ngi shim bynta ha ka Eukharist bakhuid. Ngin shim jingrwai sdang ka Mass Bakhuid nombar 281. 281. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu Ko Mari nongkhap lei, ko Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka 1 tarik jong u October ngi sdang ïa u bnai jong ka Maria ba ngin pynleit por ban duwai ïa u Rosary Bakhuid namar ngi tip ka bor jong ka Maria ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada ngi duwai da ka jingpynleit jingmut, lada ngi duwai hok ïa u Rosary, khlem pep ka Mei Bneng jong ngi kan don ryngkat bad ngi, kan ïasaid na bynta jong ngi. Khamtam eh ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ban im ka jingim Khristan kaba shisha bad ba ngin lah ban leh pyrshah ïa ki nongshun jong ka mynsiem ka jong ngi. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ka 1 tarik jong u bnai October, ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong ka Teresa Bakhuid jong U Khunlung Jisu. La kha ïa ka ha ka 2 tarik ha u snem 1837 ha ri France bad ka la khlad noh ha u snem 1897. Ko hynmen ko para, ka jingim jong ka ka long kaba lyngkot, hynrei wat la da ka im ka jingim kaba lyngkot ruh, ka Teresa Bakhuid jong U Khunlung Jisu ka dei ka riewkhuid kaba ngi hap ban bud ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ïa ka ruh la khot kum ka syntiew barit. Ngi shait rwai kato ka jingrwai kaba don hapoh ka lynti bneng, ko syntiew iwbih barit. Ïa ka la khot kum ka syntiew namar wat ka jingim ba lyngkot ka jong ka, ka la im shisha kum kata ka syntiew kaba phuh iphieng ha khmat U Blei bad ha ka jingim jong ka kum ka riewniam. Ko hynmen ko para, ngi tip ka jingim jong ka baroh kum ka jingim riewniam ka jong ka, ka im tang hapoh ka convent kaba ka sah. Hynrei wat la da ka don kata ka jingshitom ha ka jingim ka jong ka, ka im shisha kum ka missionary. Haba ka la ïap, haba la pynlong riewkhuid ïa ka, la pynkyntang ïa ka kum ka riewkhuid, ïa ka la khot ka nongïada jong ki ri mission, khamtam eh jong ka ri France. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi haba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom jong ka Teresa jong U Khunlung Jisu, ngi hap ban puson, ngi hap ban peit ïa la ka jong jingim, hato ngi im ne em ka jingim Khristan jong ngi kum ka jong ka. Kam long kata ka nongïalap kaba punahm ha ka jingim ka jong ka, hynrei lyngba ka jingim khuid, lyngba ka jingim sohti bad ka jingduwai mynban ka sngi ka jong ka, ryngkat ka jingpdiang jong ka ïa kita ka jingpang ka jingshitom, ki jingeh kiba ki shem ha ka jingim ka jong ka, la pynlong ïa ka ka riewkhuid kaba khraw hapoh ka Balang ka jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi hap ban bud ïa ka jingim jong ka Teresa jong U Khunlung Jisu. Mynta to ngin peit, ngin khmih ïa la ka jong ka mynsiem, hato ngi la im hok ne em ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Ban tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid da ka jinglong khuid bad ka jingkhuid mynsiem ka jong ngi, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad, ngin pynmap na bynta ki lait ki let, ki tam ki duna ka jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh. Bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet. Da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, kaba ïasah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. ïa duwai. Ha kane ka sngi ngi dei kyrpang eh na bynta ka ïing ka sem jong i Kit Dor Nongrum bad i Larilin Marbaniang, ba ki khun jong ki kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah bad kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong ki baroh khoit. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Alvis Maring ba don hapdeng ka jingshitom, ngi duwai ïa U Blei Trai Kynrad ba U Blei un ktah ïa i, un ai ïa i ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura. Ngi wanrah ruh ha khmat U Blei Trai Kynrad na ka bynta i Yowanika Mukhim, khamtam eh ka jingpule ka jong i bad ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Suhana Shadap ba don hapdeng ka jingeh bad ka jingshateh shakhum ha u mynsiem bymman. Ngi duwai kyrpang eh na bynta jong ki ba U Blei da ka bor Blei jong u un isynei ïa ki bad un ïalam ïa ki sha kata ka jingim ba laitluid. Ko Blei, me uba pynpaw ïa la ka bor ka sor jong me, khamtam da kaba map bad da kaba isynei, to theh kyrhai halor jong ngi ïa ki jingaiei jong me, bad pynlong ïa ngi kiba pynkloi ban poi sha kaba me la kular, bad ngin ïoh bynta lem ha ki spah ba ha bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Isaïah nongïathuhlypa. To shet kmen bad ka Jerusalem, to sngewkmen na ka bynta jong ka, ma phi baroh kiba ïeit ïa ka. To ïakmen sahuh bad ka, phi kiba ïam sngewsih ïa ka. Kumta phin ïoh buiñ ha ban da kdang pding na ki jingbuiñ jong ka. Kumta phin ïoh kjit katba kwah ïa ka buiñ ba shngiam jong ka. Naba U Trai u ong kumne, ha khmih ngan theh sei ha ka ka jingsuk kaba tuid kum ka wah, bad ka spah ka hajar jong ki jaitbynriew kaba kum ka wah ba shlei. Te kan sa ai buiñ ïa phi, kan sa rah ïa phi ha ka syngkai, bad kan sa thum ïa phi ha la ka pneh. Kum ïa u khun ba kynoi ka kmie, nga ruh ngan kynoi ïa phi. Ka Jerusalem kan kynoi ïa phi. Ynda phi ïohi, ka dohnud jong phi kan sa shad kmen, bad ki shyieng jong phi kin sa plung kum u phlang. Ha ki shakri jong u, U Trai un sa pynpaw ïa la ka bor, hynrei pyrshah ki nongshun jong u, un sa khie bitar. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh. Shim na ka Salm 131, nambar 846. 846. Ko bynriew shaniah U Trai, na mynta sha bymjukut. Dohnud jong nga Trai kam sa rung, ki khmat kim ju ïeh me. Ngan ym sleh khraw ne wad ei ei palat ïa nga. Sngewbun kum u Nga kyrkhu ma me ko Kpa, ko Trai ka bneng bad ka khyndew, ba me la pynpaw ïa ka jingmai jong ka hima ha ki khynnah barit. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Gospel katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por ki synran ki la wan sha u Jisu, ki la kylli, "Uei uba khraw tam ha ka hima bneng?" U Jisu u la khot ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u ha khmat jong ki. U da ong, "To kynmaw ïa kane. Lymda phi kylla long kum ki khynnah rit, phin ym ïoh rung ha ka hima bneng. Uba khraw tam ha ka hima bneng u long uta uba rit, uba pynrit ïa lade kum une u khynnah. U jar uba pdiang sngewbha ïa une u khynnah ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga." Ka Gospel u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, kane ka jingpule ba mynta ka sngi la shim ha ka Gospel jong u Mathaios, namar ba ha kajuh ka sngi ka Balang ka kwah ban pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ka jingpule kaba ngi ïohsngew mynta bad ka jingim jong ka Theresa jong Khyllung Jisu ka dei thik kum kane ka jingpule. Dang shen ha kine ki sngi ba la dep ruh ngi ïohsngew ïa kane kajuh hi ka jingpule shaphang uei ba khraw tam ha ka hima bneng. Haba kito ki apostol, ki nongbud ki jong u Jisu ki ïakren para ma ki, u Jisu u la khot, u la ïalam ïa u khynnah hapdeng jong ki bad u la pyni, "Da phi kwah ban long uba khraw ha ka hima bneng, phi dei ban long kum une u khynnah. Phi dei ban don kita ki jinglong kum une u khynnah." Ko hynmen ko para, ngi tip ka jinglong jong u khynnah ha ka jingim jong u, ne ka khynnah ha ka jingim jong ka. Ba nyngkong, khynnah rit ki don ka jingshaniah ïa ki kmie ki kpa, ïa ki bahalor. Ngi ruh ko hynmen ko para, kum ki Khristan, ngi dei ban don kata ka jingshaniah ha U Blei uba la thaw ïa ngi, U Blei uba la ai ïa ngi ka jingim, U Blei uba la ai ïa ngi ka jingngeit. Te kum ki khun Khristan ka jong u, kiba la ïoh pdiang ïa ka jingngeit ka jong u, ngi dei ban don kata ka jingshaniah ha U Blei. Kaba ar, ki khynnah ki don kata ka jinglong ba lui lui. Ngi ruh ngi dei ban long ha ka jingim ka jong ngi kiba lui lui ha ka jingmut ka jingpyrkhat bad ha ki kam ki jam ka jong ngi. Ngim dei ban don kata ka mynsiem sniew ha lade bad ha kiwei pat. Bun sien ko hynmen ko para, ngi ïaid lait na kane ka jingkwah jong u Jisu ban long kiba lui lui. Ngi long kita ki briew kiba sniew, ngi im ha ka jingim pihoiñ, ha ka jingim bishni. Hynrei ha kane ka sngi u Jisu u ong, ngi dei ban long kiba lui lui kum kito ki khynnah rit. Nangta pat ngi tip shai ba ki khynnah rit ki don ka jingsngewrit ha ka jingim ka jong ki. Ngi ruh ko hynmen ko para, ha khmat U Blei bad ha khmat ki para briew ki jong ngi, ngi hap ban don kata ka jingsngewrit ha ka jinglong. Kaba saw, ngi dei ban long kita kiba kloi ban map ïa kiwei, ban map ïa lade, bad kumjuh ruh ban klet ïa kaei kaba, ka jingsniew kaba kiwei ki la leh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kane ka dei kata kawei kaba ngi shem jingeh bha ban practice ha ka jingim jong ngi ki Khristan. Ba lada ngi don kata ka mynsiem ban map, hynrei haba ngi ong la map ruh, ko hynmen ko para, ha ka jingkhia jong ka dohnud ka jong ngi dang don kaei kaei kaba dang sah. Wat la dang ngi ong map na ka shyntur, hynrei ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka dang don hi kaba sah. Hynrei ha kane ka sngi U Jisu u ong, kito ki khynnah rit, haba kiwei ki leh sniew ïa ki, haba kiwei ki pynmong ïa ki, haba kiwei ki leh ei ei kiba sniew ïa ki, ka bym sngewtynnat ïa ki, ki khynnah rit ki long kiba kloi ban map bad ki kloi ban klet ïa kito ki jingleh sniew kiwei. Ngi ruh ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi dei ban long kum ki khynnah, kine ki khynnah rit, kiba don kata ka jingkloi ban klet ïa ka jingleh sniew jong kiwei, bad kumjuh ruh ban map ïa ki. Nangta pat sa kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi ko hynmen ko para, ki khynnah rit ki don ka jingim kaba shisur. Haba ong ka jingim kaba shisur, nga kynmaw ïa kawei ka jingkren kaba u nongpeit ïa ngi por ba dang don ha novitiate u shait ong ïa ngi, ngi dei ban don kata ka seamless spirituality. Ha ka jingim jong nga kum Khristan, hapoh ïing, hapoh ka ïing mane, hapoh ka balang, ka ïadei, ka hap ban ïadei bad ka jingim jong nga habar. Bun sien ngi ïaid lait na kane ruh kumjuh. Ngi long ki Khristan, ki Baptista, ban shim bynta ha ki kam balang bapher bapher, ngi long kita ki briew kiba hok hapoh ïing mane, hapoh ka parish ka jong ngi, hapoh ka balang shnong ka jong ngi, hynrei ka jingim jong ngi habar pat ka long da kumwei. Ka jingim arsap ka jong ngi, ka jingim pihuiñ ka jong ngi, ka don. Hynrei ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, kumba ki khynnah rit ki long, ki don kata ka jingim ba shisur, ym don jingarsap ha ki. Ka jingim jong ki hapoh ïing ruh kajuh, habar ruh kajuh. Ka jingim jong ki ha skul ruh ka long kajuh, ha ïing ruh kajuh. Ngi ruh ko hynmen ko para, ngi dei ban don kata ka seamless spirituality garment kaba ki ong. Ngi dei ban don kata ka jinglong khuid hapoh ka balang, hapoh ka parish, hapoh ka ïing ka sem, bad kumjuh ruh ka jingim ka jong ngi hapoh ka imlang ka sahlang. Ko hynmen ko para, ka gospel ba mynta ka sngi, bad kumjuh ruh ka sngi burom ba ngi rakhe, ka sngi burom jong ka Maria, jong ka Theresa, u khunlung Jisu, ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngin hap ban practice ne ban im ïa kine ki jinglong jong ki khynnah rit ha ka jingim ba man ka sngi ka jong ngi. Kat la kat ïai, to ngin ïa pyrshang ban bud ïa kine ki jinglong jong ki khynnah rit ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka jingshaniah jong ki, ka jinglui lui ka jong ki, ka jingsngewrit ka jong ki, bad ban long kita kiba kloi ban map bad ban klet ïa ki jingleh sniew jong kiwei pat ki briew ha ka jingim kaba man ka sngi ka jong ngi. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Hymn number 370. 370. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na lynti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ïa kaba jingmyntoi ïa ngi balang jong u baroh kawei. Ko Blei uba isynei, to ai ba kane ka jingtyrwa kñia jong ngi kan long kaba me sngewbha bad lyngba jong ka, ai ba yn plie ha ngi ïa ka thlong jong baroh ki jingkyrkhu, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ngi me la ai mynta ka sngi ban rakhe burom ïa ka nongbah jong me, ka kmie jong ngi ka Jerusalem bneng, ha kaba ka hara jong ki hynmen ki para jong ngi ki ïaroh lypa ïa me junom. Sha kata ka nongbah ma ngi ki pilgrim ngi pynroi la ki kjat. Katba da ka jingngeit ngi kyntiew shajan, ngi ïakmen lang ha ka burom ba me la ai, ha ki dkhot ba la kyntiew nam jong ka balang. Bad da kata hi ka burom me la ai ïa ka jingtlot jong ngi, ïa ka jingkhlaiñ bad ki nuksa babha. Bad kumta, ryngkat bad babun byllai ki riewkhuid bad ki angel ngi pyndon burom ïa me, katba da kawei ka sur ngi pynbna. U bakhuid, u bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad ba ainguh biang ïa me, u la kdiah bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai ba bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ba ngi ïohi ïa kane ka kurim, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi ba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Archbishop, Father Anselm u Administrator jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïathiah da ba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot, me ba ki noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba ki noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me Ha khmih u khunlung brot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khunlung brot. Ko Kynrad, ngam shym hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ngin rwai na 222. Me pyndap pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngan tngan shuh me kwah jyndih ïa jingïeit ha nga me la theh sei. Da u nga napoh mawsiang me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Ïa u ngan bun, ha u ngan snoh. Ïa nga un lah un ym pynduh. Ko Trai Jisu baieit, ha kane ka janmiet ngi ainguh aidem ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me, ngi mane ïa me, namar me la wan rung hapoh ka dohnud ka jong ngi lyngba ka met bad ka snam ka jong me, bad kumjuh ruh lyngba ka ktien kaba me la kren ha ngi. Ko Trai Jisu, haba ngi pdiang ïa me, ngi sngew ba ngi don bor, ngi sngew ba ngi lah ban im ka jingim ka jong ngi. Ko Jisu baieit, ngi dang khot shuh shuh ïa me ba men kyrshan ïa ngi, ba men ai bor ïa ngi, men ïalam ïa ngi, khnang ba ngi lah ban im ka jingim Khristan kaba bha, ban leh pyrshah ïa ki nongshun jong ka jingim ka jong ngi. Ko Jisu baieit, ha kane ka sngi khamtam ba ngi sdang ïa u bnai jong ka kmie jong me ka Maria, ïarap ïa ngi ba ngi lah ban duwai bha ïa u Rosary, ban duwai ha ka ba ma ka kum ka kmie jong ngi kan wan ban ïarap ïa ngi, ban kyrshan ïa ngi. Kumjuh ruh ha kane ka sngi haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka Theresa jong u Khunlung Jisu, ngi kyrpad ïa me ba men ïarap ïa ngi ba ngi lah ban im kum ma ka. Ka jingim khuid, ka jingim sati, ka jingim ba shisha, ka jingim ba lui lui, ka jingim kum ka jingim jong ki khynnah rit, ba don kata ka jingshaniah, ba don kata ka jinglui lui, ka jingsurit, bad ban kloi ban map, ban klet ïa ka jingsniew jong ka pyrthei ha ka jingim ka jong ngi. Kumjuh ruh ko Trai Jisu ngi ïaroh ïa me na bynta ka jingbha, ka jingkyrkhu kaba me theh sei halor jong ngi iwei pa iwei, khamtam eh ha kane ka sngi. Ngi aiti ïa lade ha me ko Jisu, khamtam ha kane ka miet, haba ngi leit ban thiah noh, men ïada ïa ngi, men pynlait ïa ngi na ka jingma ka jingmynsaw, na ka jingpang, na ka jingshitom. Kumjuh ruh ko Trai Jisu, sa shisien ngi wanrah ha khmat jong me ïa kine ki jingthmu kiba kyrpang kiba ngi la duwai ha kane ka Mass bakhuid na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kitdor Nongrum, i Larilin Marbaniang, kumjuh ruh na ka bynta i Alvis Maring ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, na ka bynta i Yowanika Mukhim, kumjuh ruh na ka bynta i Suhana Shadap ba don hapdeng ka jingeh ka jingshitom jong ka jingim ka jong i. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ki ko Trai Jisu. Ko Trai Jisu, ngi wanrah ruh ha khmat jong me ïa baroh ki briew kiba pang ha satlak ka pyrthei, kiba don ha hospital, kiba dang don ha ka jingsumar ka jingpang bapher bapher. Ko Trai Jisu, da ka bor Blei jong me, da ka jingisynei jong me, to kner ki kti jong ka jingkoit ka jong me ha ki iwei pa iwei, khnang ba kin ïoh mad biang ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met ka jong ki bad kumjuh ruh ka mynsiem. Ngi duwai ruh na ka bynta kito kiba pang kiba shitom, ki bym ïoh lad ban sumar ïalade, kumjuh ruh kito kiba la duh jingkyrmen ha ka jingsumar, ba men ktah ïa ki, men pynkoit ïa ki, men weng noh ïa ka jingpang ka jingshitom jong ki. Da ka snam kaba me theh sei halor ka diengphna, to theh sei hapoh ka met ka jong ki. To tap lut, to sait lut, to pynkhuid, to pynsuba ïa ka jingpang ka jingshitom ka jong ki. Ko Trai Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me kiba ïing ha sem ki jong ngi. Ïoh lehse ki don ki jingdonkam na me. Te ha kane ka janmiet ko Trai Jisu ngi khot ngi kyrpad ïa me ba men kyrkhu ïa ki ruh kumjuh, khnang ba ma ki ruh kin lah ban im ka jingim Khristan kaba shisha, ban pynphriang ïa ka khubor jong ka jingbha ka jong me ha kito ki briew kiba imlang sahlang ryngkat bad ki ha ki shnong ki thaw. Jisu, ngi aiti ïa ka balang ka jong ngi, ngi aiti ïa ka pyrthei baroh kawei, ngi aiti ïa ki nongpop ha satlak ka pyrthei, ngi aiti ha ka kjat jong me, ha ka kti jong me, ha ka jingsumar jong me, ïa baroh kiba pang kiba shitom, ïa ka ïing ka sem ka jong ngi ruh kumjuh, bad ïa lade ka jingim ba shimet jong ngi. Ko Trai, to shimti ïa ngi, to pynlong ïa ngi kita ki khun ki jong me, ba ngin long kita ki khun kiba sngewrit, ki khun kiba shaniah tang ha me, ki khun kiba lah ban im ka jingim ba lui lui, ban kloi ban map ïa ka jingsniew jong kiwei, khamtam eh ban im kata ka jingim ba shisur kum ki Khristan. Jisu, ngi aiti ïa lade ha me, to shimti ïa ngi, to pynlong ïa ngi kita kiba sngewrit kum ka Theresa jong u Khunlung Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka jingmaïa ba kynja bneng ko Trai kan thaw thymmai ïa ngi met bad mynsiem, khnang ba ma ngi kiba da kaba pynbna ïa ka jingïap jong u, ngin shah shitom lem bad u, ngin long ruh kiba ïoh pateng ha ka burom lem bad u. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khie leit suk. Ïeit bad shakri U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Sing jingrwai, ïaroh ïa ka Maria, nombar 280. 280. Syiem u rosari bakhuid, thiah bun jingduwai jong ngi. Ban sngap kular ngin thaiñ burom, ban wan pyndeng ïa phi. Da ki dohnud ba shisha jingim, ngin ym duh rosari. Namar ki ïing Khristan riewblei, ban ïeit burom ïa phi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu, ko Dohnud bymtlem jong ka Maria, U Joseph bakhuid, ko ki angel bad ki riewkhuid baroh, duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist, junom la junom.